Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka Jaïaw kam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but kiway ban dep kap mania fila ban call haki ni kinambo. Siman ban Ïing din tapi layak bani adam tu murder jaga ni. Is a murder layak kami pun ya ke umur. Runar ki bamla ban itho dor khamat hakar phuwei trek ujambang arajar phausan hakapor kuma shibje shiteng hadu shibje sapusan aa min step klawyang ding ye dukan jongkong anjina ora kepadan hagashnong Jaïaw Umpohliew Shillong kakong anjina ora bat ke hinmen ke doktor mediana ora hagajinya keren bat ke kinhun lum kubo jang Batesi TV kelaya tho baki Runar kim shim larong tu satya ki mar ki mata hendela shubyang dakading ye ke dukan brokwe Namar baga dukan kedan hapo jang Ïing kila Kynnoh baga ni ke jingnya Dusmon jang Runar kelombet kum ke Jingthmu Pynïap wat ki brio ki bedang yothya hapo ke Ïing Halo ke ni ke jingja wala na ke liang jang ke Ïing ke sem kim shim la ujor satya shaki pulen hendaki bor Pynïap jang ke shnong Jaïaw Umpohliew kila rai ban pinlongno te ke jing para shnong man la kamiet khanang banyada yiki nu ke jingja bas ngausi yiki no shnong nang ni chakman Ben palat ke ni tu rumah. Sama dan barokah lah Ïing baru. sama tang ini sentang di om. Amen ang tila. Tahi wan ban abami hit ya agapor arduna saupo. Taga agapor ngampat ui te bar slap kum tu tenga yele ban rong no Pynïap te nang larung Pynïap tu te ngayos ko bajar ho kibriau tak balong ampoi perkhat pat badai kinong tu namar ngong hayang tu mo ong gam dan te nak adian kan ngala persang ban yot ya ti kawan ka tedam hayang ya ga jagat ya jong ita ikun imen ti khima I ong ni laplu ka I tu baplu ong tama tengi ya khilot hayang barokha tengi dala ya khilot barokha ni pecha krom ka dukan jong I kala cha thang ki thang lot ya ki mar ki mata ki klem tu tang uwei ru ki hudwan thang bet tu te kata ka bapenengo hado menta ko moong haji sya kita syura tang ki mal ki mata nai thang ru long kala kham biang te kala long kum ong kum kinong Pynïap riau ke namar ngia bun ngia sa Ïing te la long kum bala atak lut e barok hai tigini kinong tu kilong hado kata kim shlan sho ya kata ka jingyap ki riau te kata hi nga kwa ban penpau hafi Namar kala long syirkei kan ni jingja mah te kibor ka shnong kila wan te kila ong ban simkhia ban ya pahara ban te kan ni ka de ka Ïing ka bangisa mangi tingi bu dukan syapo te hajing shisha kam de ka dukan surok ka de ka dukan hayang tingi kam da thmu kata ka basniu kan ja tambah kawan japat ka baplan lagi baplatam namar bale kam de ha surok tama te kila kinda wan ru ki shu thang be iklam to tang uwei umaru kumbong yu ibala pralut itu ki jingbo jing sat hadukan parok kila Ïing lut nado ka peleng hadu gi umso hadu ki sabon hadu ki silwul long tama barok ki itu ki jimbam ki jingdi biscuit ki akatai lut hang tu ka longga ding ke kala thang lut gitu mah katai ba Ni ke jingja ke dei kat kum ke tu iparanga tinga ya yot ya si beji siteng arduna arbeji ta ke jingja kan te kan ni ke jingja ulong kami poi perkhan I thia I khun roi ya kamera ta keu ka tedam kan ka yong ka tedam I kendet na bathia yong balai tedam gum ni te ndala ya ke lang baro khai lap ba dem pe ka ding ka la Ïing kan te ka ka ba longi perkhat kan ni so si so diaw aba gini kirus new ni nong tu ki wan mon sim de ka mar ka mata ndai ka ni ka long atam tu moda ka de ka moda kiss kan te ngi kwa ngi khot khanang ya piru Kena makan long ka jingnya dai ki wei pat ki para lok para jor mah ki para breu bakin so thok in husiar te badon gum gini ki breu ki bum salia ban chim wat ya man sim ki breu wat baro sieng ro da yam le kai te ka wei ka ba ka jingnya da te ka long mon da ka shilong ka thau ka dong ka ki khialam man pahara long na ki liang baro kai Atun apa pentip ya ya kesnong ta. Oh ing la pentip ila wan isya man jaga blong
But isket teri jang blong Umpohliew. Tigitur ki ang man ay pulit room ingwat kumno kini tagi bereu. Te syubha ki ang Pynïap sinong no. Ya pen. Tinggal request ki ang nakaliang CCTV ru lada ki yarap lam naga sinong. Tigi ang hang tei surok la abu santali ki CCTV na kini griu sniu ki pen pai no de kongwei ki pen sniu ta. Tiga long ka bae kan jaga request ki ka long ladangi ki Trai ngi bu hi. Tangata kan.